kum shibenta ban khang lat ya jing kamai light lan jang ki bar jilla ban kamai taxi klem da biang ki kot kisla ka East Khasi Hills Taxi Driver Association ka berega kinhun kinong nya taxi hapo nang ba shillong man ta ka sngi ka at po atarik ujimang kila let bani kindu ya Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pintip shu halwar ka jingdan ki bar jilla ki bakamai klem da dan ki kot kisla ki bajanai Hakajinga kendo nakaliang ka East Khasi Hills Taxi Driver Association kalapin sngaw siya uba Tito Starwell Khan pat siya uba Tabor Pathaw ubade Executive Member mapet yakitanat Enforcement halor kajing kamay kibar jilla klam da doni ka trading license but kumju ru hakabe day baka clearance naka council kabe day but ka labor habay kren makilat pathay khubor hadian balaway kajinga lang u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan ulay thu ba ula shim ya ka sen jam banang niya siya kamat nakaliang jang ka council hakini ki kindiat sngi kan penlong no da ka jingkan ra ba man la ka por ban la ban te la ka mi ki bar jilla ki ba kamay bi an apo kanong ba shilong Menta kasi kala don ketuka meeting ke bawa kiwan nakaliang jong ke East Khasi Hills Local Taxis Association ka jing kendu ko baki penpau ni kong kalong ka jing alo ka jing dei bat ka jing bun palat jong kini ki driver ki bomdei ki try muluk ki try jala te ka jing keren kalong alo ka jing dei bat ka ni ka labor license te ngala pensyai ki ba nakaliang jong ka council kumbalong menta hadin ba ka sorkar meglea kala penbi la ka jong ka ak ka bede ba ki labor te nakaliang ka jungi menta ka ba ngile kalong be tangi ka ka clearance certificate ka ba ni ai ya ki nong tre bar sela hashwa ya ka ba ki apply ya ka ni ka labor license te kata kalong ka keren ka ba ar kalong ha ka jing jele jong ki taksi ki ba kamai po selong ki ba ki bede bat kini ki try ki bede ki bar sela ki bomdon ya ka trading license te kani ka wi ka concern ka bang nakaliang ka song aru nga soba ni haban pet bah lo kadi pat ni sut nga sutanat ba nakaliang jong ka action menta lawan ban kendu ban penpau kini ka jing ba khamtam hadin ka jingja ka susi ka jing sha sho jong tu driver ki bar jala ya ka ba nakaliang ka sarkar kala yo ban kem te nga sungo ba kani ki kan pen khi man sim ya ki brew ki chungi ki ba tray ya ki kam la jong pa ki ni mi shakmat namar ba kum ba kalong menta mo nakaliang ka jing bom yo kam yo jam don ka jing ut nakaliang chungi samla ki chungi kham tam ki bala nang lasta te nga so hi ba nakaliang ka chungi ka ba kongsan ka long ba ngim perking ba ya ka ni ba ngim dei ban ai kanu ka trading license kham tam mi ki taksi bat sakawi ka bang akwa ban penpau hang ni kalong ba ka don ru ka jing lap jing siam na ka yang jungi ba kumju lo na ka yang jong kiliki asian kalong ba kidon ki try kali khasi jungi ki badi ya ka kali ke jongki pat ka permit ke jongki ha ki breu ki banabar tengah sngo ba kani kalong ka ka ba namar ba baling ong ya kani namar ba kini ki breu ki banabar kim transfer ka kalipat ha kerteng jongki ki ya be ha ka kerteng jongki tu ki khasi ki bala dino ya ka kali la ni ya ka permit te kani kalong ka jingma ba khram so ban bu ka jingma ham ya ki breu ki jongi ha ba pide ka kali ha ba pide ka permit kamu beli ban transfer sendon ya ka kerteng namar kan bu ka jingma ru ya ki try kali ki try permit bala da tu breu ba pide ule kanunu ka kam kulmar mo lani ka ja ka accident kamu ka jing kanwan hano ka jing kanwan tu try kerteng tetakadaw nga so ba ngim day ban ailat ikum kini baki ba breu ki banabar kin penon kam bakala ya ka kerteng jong utrai jela da ka ba ki kamai ka kerteng ka jong ki kani kalong ka ka ba hilap baka long ka jingma ya ka jai benri ko jongi te nga so ba ka jing ya kendu kalong ka ba so tenat ka ba seiso bat nakaliang jongi ka isi ngala penpau ba ngin sa simkhia ngini kam ba hapo kini ki khandia sngi ki ba banwan ngin sadon ka jing kenra ya ki kali kamai baro
ki badan hasosilong khamtam ki bapniat da ki brew ki banabar kini ka jing kenran rakni taksi atau kendai tang porna kamne beteng em kan yai betengi nakapor skapori kan yai beteng Nakaliang uba Wandan Bog Jirwa ubaderu President ka East Khasi Hills Taxi Driver Association. Ulay tu ba nakaliang nung seng klalong ka bakloy ban ay ka jingi tray lang bat ka KHADC ha ka bayade ba ka sienjam bakan shim na kamantaban kenra yi taxi bakamay na kibarjala. Hadirin ba nirawan ni kendo yaw CM yang katus council waktu taskan ha kabide ba kani ka jingbon plak kini ki driver mender hangni po ka jala ka jungi ngiyong ba hatu ka danam dan provision na kalang katus council ba kan check lani bakan talasi ki kot kisla jung kini ki non travel semua ki bawan man belajar man belakit nong jakpo hangni po jala kini te na kalang ka kejongki ki yang makadon tengi yang ba beli perbolos katam ju ya khanra mo tad hadin ba lami ki keram ba kaspelong pat ba pin sistem man pejman ten yang jongki pada ki yang ba bros katu hi ni ai kata driving license ni ai kata ka clearance mo nak kata ki labor tenrei kai ka pelong pat yaki ki yang ba ginang penmang ba dan tang khendiat ngut nomor ba ka kiya serum seneng gi ba las duna bun kini tribal ba nya kali jeng em kam dei kolong ta nomor ba ni kentu pak kedus konsel ba kade ban khanra nama ladangin kra mangi kolong illegal bi ngilong above the law ngimde ban long ta ngi di belong ngi arkat ngi kum ka seng hi ka ba na ka bangia hi da jing tip lei hadu ka kini singi ba menta tolong ba ngi kwa ba kanunu ka por ka ba dei hi ka bari kini habi dei kini mender kidi ban le no kham kloi habi dei ban khanra ki kop kisla ki laki biang ni biang but harus juga poru yang balada kaduna pada ki enforcement nak yang council kontrak hangi ru kedar taksi lani tapi yang ba pimpat la ru ban kontrak hangi ru to ngin yes nran lang pi ha poru pi check iktin license pi check iki level license kata ka ba ngi kentu ya kedus council ba kam de ben treatment sim nak yang jungi ngina ka ki kaman ti kediang ha ka ba utrari tramuluk jungi unyo banyak kamai jakpo nomor ba kani ka kam hi kam de ba ong ba umla menteri muluk jungi lala menteri muluk jungi jadi halot kita nong rem banak liang council ru mentan ai ka assurance da ka bakiong bangin khanrano mardor bat kiong baki la sedang menta kasi lani hai nu ni klemat kilo mardor ni sedang no kem da bu tengsu dok mai jadi halot kita nong rem nak liang jungi ni suhun ya kejing ekran bu siam menta si rengkat kejing don long jungi bakti buat patau ba DEM in charge enforcement bat mai iru ila kubur hiru ya kata ba ngin le no ya ni kakam kham da bu tengsu kelak menlong lanu ka kentar mo la masdang lu mata kasiru ya kata ni tengi hun ni kata da kejing don lang jengki niki armut ki nong nikmat mo ki ba ya kata insurance makin le ita ikam konsil ba la da kam khanra kan kamu kedik kedus konsil ke ba marra komunal lagi jengi pasti berkinan private kan hapsin kita